Kubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka senggantai nong kriam nong thamai ha ka sitarek unai lar arja penriau. Kala pelong ya ka jing pensai ya ki kimi kikpa hadien bala saki ha ki niki singi ki bamenta. Baki kun kim sngap shu ya la ki jong ki kimi kikpa. Henry kilashania ya ki social media bat ha ki paralong. Habaya keren bat unonglum kubor ka Batisi TV. Ka Presiden jong ka senggantai nong kriam. Ka Dr. C. Nong Bri. Ka layatu baka jing pelong ya ka niga jing pensai. Bala kershan ratba da ka dorbar sinong nong kriam. Kalong namar ka jing sokya ban yoi. Baki kena hak niga juk ka baminta. Kim sngap shu ya laki kimi kikpa. Bat kanika laja menta. Ha manla kawai pa kawai kalong yeng. Ha ka jeng keren bat urang ba sinong ka nong kriam. Uba bawon kriam ulaong. Ba ka jing ya thir ya tai ha kanika si. Kalong ban penso tu ya ki kimi kikpa. Bakin kedaulinti ya laki khun kikti. Bakin laj na ka jing pendon kam syaba palat put ya ka mobile phone. Ka bakta ya ka jing em bat ya ka lawai jong ki khna. Ya ki jing penso tu la ai de ki resource person na ka Faith Foundation Shillong. Marway na ibalong isubang mahaban ay sulit iladi. Siyang may tang marway umjukwa ban share ban no. Lani ikana naman bay snow sa marway mo dan bapet dan perlok kwa somebody kwa perlok ba yo ban share mo lani ikana ibakabadan kajing duna do khatmet na kamsuk ban abuse day mo nang ban kran yo snow lani ba nak man yai nak man yo ba mo kan sok bahal dang thombo de kita ki jet khana de ba children with disability ki mo te ki khana ki ba ki la shu ko mo ye kan chang mobile phone la shu abet tang da mobile phone tet pa dai ki le yu pa mobile phone ki ye keduk parlok na mobile phone ki le kai ne em ki jing le kai ki games mo ki amon ne em para kan thai para shan dang ki de parlok ne em ling ba ki phone mo te ki ong ba te kita di ka ba banikon ki ong ki target chuai khana ba am ki ong ban yo ya ka jishanya gaining the child's trust mo makhlap ka jishanya mna ban thambor yan no mo idan kam sha ban yo ka jishanya ki nong thambor ki le khat bala ban yo ka jishanya joi khana mo ndai tang joi khana kum jo ki me pa ki le ki kam ki jam ki le ki ne ki tai ki pen bi kum ne kum tai tang ban yo ki jishanya mo ting ting ki me pa ban ki bon kam palan dan ki bre bon pen pet khoning sutanat dai yo ban pen det ketiar yo ban sajan yo kum tan dan nawan pen pet tip balong kum do to brio chanya tali te baki ki me pa kla chanya ki ya kita ki brio ki khon le islam baki chanya ki mo te ka balai ki ong sexual isolating the child kamot ban wat lat wat anti kum no bai dan tang para arngot mo yelam kai le right mo yelam chigi jaka bakham kenja yelam sho chigi jaka bakham bun brio shapak shi na tai yelam chigi jaka bakham jengai kham kenja le shong tang para arngot ha yeng le kai ji le kai ta ki secret games mo pan bit kum ne kum tai kin me khna in shanya ban la ban ya dan lang mo ta ki ong ta ka fulfilling the needs mo fulfilling the needs kamot ben biang ye gi jing don kam joi khna kan mo abai khna dan by school to pen siu nga by school khna perthem ta ba ka mobile to pen thien nga mobile mo ti gi jing ki bon ba ki family jingi mangi ngi trai ba hai gi issue na ki nyau phau na prap hau tam ki victims ki survivors ki bangi nge trilang ki ba bon be ki de kini ki ba ile I khana kade be ka grooming process ba ile I khana I thu I thau ba ya kini ki dong thombon ndai ba I thu mo te ndala la panda pen biang ya kata kalong yeng ya kita I khana kan sup ba ya unong thombon ya kan dong thombon ban le be jot la ne ban thombon I khana mo ka ba khaduk ang maintaining control wala sedang sa ka berngam ken blackmail ken ada ye tho ino di ba phi bane chajil ada phi le ye tho ino ngan seperti gini nude picture jong phi ngan sapen sapriang so tho am dong blackmail mo ngan pen sapriang lot ki messages ki text mga text phi ngan pen iran ngan pen priang po social media ti ki khana ha ga jaka ba kin num pa jing arab ki skam na ha di de hang ta ki khana ka ban kata ka jing ka ban kata ka jing susi ke depression mo bateng teng ki khana ki
kita ki kena penmong ye ladi ki self harm ladi dan ki kena ki ba shame la ka jong ke jing em dan ki kena ki le ki no ki jai kam tang nama ba ki kena ila de mo mangi te ba ki kena ha ba dan kam ki jing ja ki ju bon sin ki kena ila de ba ki no thombor ki le kat bala ban ai ba kita ka jing kena ki kena kita ki 6 stages of grooming mo. Here, let's say who cannot walk, the reason why is this child there are less chances of this child actually sharing if there's any form of abuse. Let's say abuse can happen, targeting a child. So targeting a child, let's say who comes from a poor family, there are various reasons, but looking at the child that will not speak if anything happens to her or him. The second part, which is the gaining the child's trust. Abuse will only happen when a perpetrator is able to gain that trust from a child. So they work it out. They become friends. They do things for this child, or maybe the family is doing something for the child itself, so that they can gain also the trust of the family and not just that of the child. 7.2% กินน้องทำบอสกินขนาดอีโถอีน้องทำบอสว่าสมมติว่าก็ได้kita ke stageก็ได้kita ke proses of grooming ni dia jingat nanti nama yang dan dia jing bajaran khat ki khana kila benda mi thor yo tau beriu ne kita ke beriu deh teman-teman bakadai hi ke proses ketika jingat nanti kita ke daw bon sin ki khana ki tho be nong thom bor mo ma bu dei be na kan long yi long sam u dei be tho i thao bla dan kita ke jingat dei hi ha sam te ta na ta ta su tho ken no kane ka program ka ba ni penlong kum ka sing thei jong ka yam kalong ka ching su khia chuni kum ka sing thei ban yo I ba ki phone ki ti chuni kim snap shu yo ki kme ki pa kila chania ya ka internet kila chania ki paralog ba kim tre shu ba snap ya ki kme ki pa haki babun ki khem yo I bakal don ka distance lani ka chingai ka ching ya dei jong ki me ki pa ba ki khun ki ti ani ga pateng ka bang ni te ko don shibon ma ka da ka pareng la communication gap happening ki me ki pa ba ki kana ka ta he ke ba ni wa man pnoi ni ga awareness program na ta ki me ki pa mano balong speaker habai de beker jimpolong ikini program tasngi kibawan sakni ba penlong ikini jinga ba penya ikini jinga lang ya kani ke jinga lang ho oi ni penbet na kala ka second thai henry ni yo pat ya ke jing persyan barat ba na ka dor bar chino kam tam irang ba awan kriam ilapan kenmau yang ni namar ngila dia tu I bang yang sepenang program henry pen kenmau yang ni ba ngimla shu ban postpone kam slam namar ni yo I ya ka jing long jang kena mata ka ba teng ki ku slide pala ki long kim tre shu ban sngap ya ki kemi ki pa long rebellious nang ta kim tre ki procrastination ki boteng man plekot de kitia hawa pikren ke kitia te ka niyo I kata ka jing hawan ko we ga ya ni so to ka dei ka ni generation ka ki khna ki ba khai hadin ka arhajar shipong la no ki dei ki generation ki ba shitam hawan man penhe pensan bat ngitip ba de tang ta ka ba mangi ki keme ki pa ni suthu ya ka jing jong ki pangila pat man connect with them lani ban penyaso bat ki katai de jing thu sa chu ni program ya kan ni program ni la ko ya director na ka feed foundation but baro ki don nyumut ki staff jong ki ru ki bai wan dang ban
ban ai ka jing ai jing kai ban ka pasuntunat ka kile iki activities ru chu kini ketika jing yalang ka ba nakaliang jong asyong bat nakaliang jong sengentai ila kami yang berkat nakatu ni benai bat ni sungtu ba kat panang ya kisni dipor mo niyo isisya ba kadon ka communication ga hapadeng kikmi kikpa bat kikun te dei hagani ka nongrim ka dorbar snong nong kriam ringkat bat ka jingit relang ka sengentai nong kriam ni pelong yang ni program ban ai jing hikai shwa ye kikun henrei ya kikmi kikpa kumnu ban bridge ya kani ka communication ga hakani ka juk ka bangi ong ka explosion of information lingba ki internet hak be dai bat ki we pat ki pararang aslong bat ki snong kentu mo ba phiru agi benta ki jong pi snop ha ban shim kia ba ni im hakani ka juk ka ba ki kini ki kpa kim kwa ban snop thu ye ki khon bat dei na ta ka da ba ki sami ki jingja ki ba khla haka im lang sa lang ga jong ni haka yeng ga jong ni lamar ba ni nim kwa ban song thu e ki khon kapor kala i ba yini ki kpi kimi kpa in fact kala long ga badir ba na ong ba ni dei ban shim no ya gani ka banta ba lada ni ong ba ki khon jong ni ki badaka ni dei ban song thu sha ke ba le ni de ka ba kum no ban song thu ni dei ban wan ra shwa ka awareness la ni ka jing kai yang ni shwa ki kimi ki kpa kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phaudli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrei ka jingmi cha bo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan